Komisi Benta Banyarap Ikinong Rabat Kinong Sengkam Lajong Ban Yang Halaki Jong Kikijan Benhaka Arfun Reutrek Uyayong Arja Arpulai ke North East Institute of Professional Studies Kaslam Ajing Hikai Sengkam Lajong Klem Jing Siu Kalapen Long Yaka Startup Tools Distribution Awareness and Financial Literacy ke program hakatanat jong kapor Mautau West Castles District na kabenta ki rangba pat kisamla ki bala pendap ya kajingsha hikai ban trade ka jingkersan ka NABARD ka National Bank for Agriculture and Rural Development Migalaya Regional Office. Hakatay kasngi nakaliang Managing Director ka NEIPS usamla Michael Tongni harangkat ki wei pat ki riu kongsan ki yo ban samru ikitiar sengkam la jong chakitu ki blayo training khnang bakin la ban sedang no ikjing sengkam. Hakaning kasngi la penlong ru ikjing pensai halor ki scheme paper bat kijing mentoy nakatanat labor bat kijing mentoy ya ki balala ban yo nakatanat MRB. Kiway pat ki balay don lang ban ajing kran hakaning kasngi ki kentop ya kakong Pila Nongkenri DDM kakong Patricia Wardry LDA Labor Office West Castles District uba Wilfred Darling u Branch Manager MRB Riangdo uba Rangsai Rintat yang President DDP Pormau Tau kum unong syakot ngobha bat kiway. Uba Michael Tongni Managing Director ulapan penaru uba kani keslamkan ajing yarap yaki sanpo ngut kisam laban sengkam lajong hapo kathan Mountain Road kumta ula kentu yaki sam laban one tap no yaki application ban pendap yaki kam. Nakaliang kajonga ngasutanat sikadai habang yos ngau way naki trainee urang ba ye ula persang banwat yaka history jong ka Northeast Institute of Professional Studies berkumju sepang jonga. Tinggi ke jongpi ku kikun samla yang nakapor sekapor ka ai mensim yang abangan yayat seprang bentu di kijinge banyale nakabanta ka jing baha jing miat jong ka snong ka thau kani ka Northeast Institute of Professional Studies ka jongi kadan ha keleng ka jala Meghalaya haman laki district jong kani ka state nidon yaki training centers ki jongi dang sipang idang depli ya kani ka snat trikam ka jongi hangtai hapo snong jawairu kabadai ka West Giant Hills District bat hakajo ka por hakini kisngi insalet ban plibyang sakaway pat ka training center hapo clear nakabanta ban syakri yaki khon samla ki bawat ya kalat kalenti ban paniyo ya kamay kaji ban pendap ya ukhiuja hakajo ka poru hakini kisngi ngin sa so thit syati syapo Garo Hills Commission jong kani ka Northeast Institute of Professional Studies kadai ban penskam yaki khun samla ki bawat yaki maulan nai ban pernai yala ka jong ka jing im hampai khmat kerpang hi haka jala Meghalaya kapadai ka snong yaka balakha yang unong seng habangan lek keleng nga persang banyakran bati khun samla bagim dai than ban ap tang yaka kam sarkar kadan tang kindiat kat baka population jong ka state ka jongi kadan sibun ba haka jingdon breu ka jongka Balada kini ki beriau lagi kun samla ki jangi ki pelaj jingmet ban yakam sakar baro mano ban simnya ka jingkit kli ban penkhlanya ka revenue jong ka jala kani ka jala Meghalaya ka jangi ngidan hapdeng ka jing syakar ku ka bakrau ha ka payadai baka jingdan ka jangi ya ki marpo kendau hapo kamay maryang ngidan ro artat ya kita ki opportunities ane ki lat kilenti ya ka bang ngikum ki samla ngila ban kunjo ban sedang dari ban penskam ya ka yeng kasam bat pemiru ya kalat ya ki we bikin wana trelang bat kata ka jaka udah karena ba uwana ka ni ka jaka ka jungi uang paisa hawa में उड़ता है ngong kumno ka paisa hawa में उड़ता है haba ngangapet ngami i ka paisa ka ba urta mo henry uang yang apa kandai ka bangangatau siya pang kapisa henry kilat kilenti lada seng lara kwawan rakam kaneo ka jala ka jongi kadang don ya ka jingdon kam jong ki breu mabalay ompat don bawan ra ladang ya kuran syapang ki industries bansnahi ya kini ki syuki plastik kapanla banyarap le se ka marang ka jongi ban recycle ya kini ki plastik ki belar plastik ki babrat halanti hasangking kata ka industry le se ka pan aikam ya shibun ba ki khon samla bat ka baw kawai ka bakong santam kalong kan penmiru yaki products ban ai si kinong di dukan hakador ka batat nang ta pade uta unong di dukan undi da kador batat si kipad ba mabalay ulalait ban siwe ka bailenti ka bajingay ulalait ban siwe ka baikit bay ba jang ki raw materials na ki materials panangkam ban snai kita ki products bakam kongsan lay kalong ba la ban ai kamru yaki way Henry hajala Meghalaya ka jongi pinyo i
empat dan kita ki industries ki bapni ya kum kita ki jatkam ki panyarap lem ya ki weipat ki kun samla ngui badan tang ka factory ke bapni ya ki bilar umdi lada ki kun samla jong ka than kim scam haka terpeng ka jong ki ladang ibu ya ki para ki jongi ki kun ki jongi ki nam scam ba ki dan hapdeng ka jingma ka khra ma boleh kimla ban shania ladang ikwa ba ni iya ka jat benre ka jongi ka long ka paklan ni dai ban pen scam ya ki samla ki rangba ki bamenta nama dai kini kita ki khur ki ban tingsan ladang ikwa ban pengkedan ya ka kho milen kam ya ka ja enam dai ladang iban ni kedang ladang ikwa ban job ha ka thong ka jongi ni ha ban kudup ya ki jinge baka jinge ka long ka jimbam ya ka jingim ban tempoy sya ka thong jong ka jingjot kedai nan dai kau ka bang pensyai ka long ba kani ka pisa ka bangi deposit ka hapulun hapo ka district hapo ka state hapo ri India himo ka hapulun namari kan ka deposit dangi bu ha bank lada kampulun lada ki bri kim yo ban shimram kaleng na shaki ri state kini ki ATM ki bafidan da pilek pinjrong pilek cabang balayu ban deposit ne ban sai pisa din yang withdrawal Boni badai ba withdrawal sisi lawan pisa MG sisi lawan pisa kanu jong kanu scheme tilada pilek pinjrong lan mathi hapo MRB pin use ya ke ATM mo ti iba inum don por ken ban pet ban proses ki loan ngalayo daladi banwan hiang ni ngalasaki ba kani ka institute kale ayu te lamba I ba Michael I balong MD ba tunjung CEO ngalayo sengo ya ka objektif jong kani ka institute ba ka jing sang yo I kalong ban ai jing tip hamtam ni kini ki trainees habaro kiliang ki ba la ban seng ki kam la jong